Play pergi perlok saya season 4 lengbakan ni video ngakot ngawer bat ngapediang seu baru ya pi wei pi wei ki bapet bat ki bayu i bat lesi don napdeng jong pi ki ban sa share ya kani video bat don lesi napdeng jong pi ki pala dap subscribe bat don rut napdeng jong pi ki bompat dap subscribe ngakermen ba pin ya le ya ka badon kam nak banta ban kersan ya lagi jong ki paradok ki prasnam ban ya kentiu iwei hanang bangin penpau ya kata ka jing it ka jing ya kersan jongi ka jing ya teli jongi kom ki prakasi bat ngakwa ban keli pi hakan ni kapor kalong ba hai kini ka jaka ngayang ban keren bat ka ka kerteng jong kani ka jaka le si babun nap ni ki bayu i bat ki bapet ya kani ka video ngin saong ba kani ka dei ka polis bajar la ni ka dei ka pb hynrei ngakwa ban pensai pi ya ka nong rim jong ka jing shisha ba kani kam dei ka polis bajar la ni kam dei ka pb hai pi lap ba ka kentin khasi kandon polis bajar la ni hai pin lap ba ka kentin khasi kandon kata ka pb let's say don napdeng jong pi sngewthuh bali ni ba ps wan keren kelumar kum ni hynrei ngam keren kelumar nga keren ka jing shisha te perlok ka ka bangakwa ban keren lang ka bangakwa ban pensngau pi leng ba ka ni ka video ka dei ba kom kita ki try snong ki try ri ki try muluk ngim dei ban di tat dor no yala ka jong ki jaka ki puta lagi jong ki hok long try man try jongi kom kita ki khun khasi ki khun khara ki khun jong ka bynriew trap ngim dei ban di tat dor no sha ki nongwei sisngi yala ki jong ki jaka ki puta da ka bangi penslur la ne da ka bangi pen riewsphah ya ktien jong kiwei da ka bangi khot kata ktien boong polis bajar la ne pb hynrei ngiri ban penek pensa ya kata ka kentin ka ba ki long shua ki man shua ki laksut ki laksor ya ka ni ka jaka ka ba itnat ne donut jong ka sor shelong kom kata ka yau khandai lat bat ki bynriew nakaleng jong kiri jong ka perthai nakaleng jong ka ri India ki ibang ki kwa ban wan ki kwa ban pej ya kani ka jaka ka jing itnat hang ne po ka rilum khasi jongi hang ne po ka bynriew trap jongi ya kani ka yau khandai lat hynrei kan ba mangi pat ngi di tat dor no ha ki nongwei sisngi ya ki jaka ki puta ki badon hang ne po ka bynriew trap da ka bangi ailat ya ki kerteng kentin nongwei pan penrung pan pensut thiet hang ne po ka bynriew trap pat ni penja kerteng no ya ka ketin khasi paka ka bangi tip bat ngi khot kom kata ka yau khandai lat bat ngi pen ksan ta kata ka ketin boong ba ka polis bajar la ni ka pb te leng ba ka ni ka video nga kermen ba kom ki paradok ki prasnam ngi dei ban sngewthuh bat ngi dei ban kyndit bynriew nani syakmat ba ngim dei su ban dang ya lam bakla ya kiwei ki bynriew bat ngim dei syuru ban sya ya lam bakla da ka ba ngin penja no ya la ka jong ka nong rim ya la ka jong ka hynrei namar ba le se hadin habut lada ngim buram ya kentin kerteng khasi paka le se ki nongwei ki nong ar ki yo bantu ya no ya kini ki jaka ki puta hang ne po ka bynriew trap jongi leng ba ki kerteng namar ba kila ban kam trai ya ki jaka ki puta jongi namar ba wat ka kerteng ru ngila ai la ngila pen ksan ha ka kerteng nongwei te kan ayu ban sim la ne ban kam trai ya ki jaka ki puta te namar kata ngidei ban penek pensa ngidei ban kynmaw nang ni skmat ba kan ni kam dei ka polis bajar kam dei ka pb hynrei kan ni ka dei ka yau khandai lat kublei sibun ngin saya kenduk pat hakawai ka video